khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Shisien pyrkhat la sngew ba ym dei ban pynlut por ban ïatai bad u briew uba la nang ïaid ka karta. U briew ha ka jingshisha u la dei ban pynjanai ïa ka jingim, namar ngi tip ba ngin ym lah ban im sah ha kane ka pyrthei. Hynrei dang bun kam ban kren kulmar ban ong ba ka VPP ka sngewtynnat ban leh ïa ki kam gunda. Ïa kane la ong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u President ka Voice of the People Party, haba kynthoh halor ka jingkren jong u MP ka Rajya Sabha bad u State President barim ka NPP na Meghalaya, u Dr. W R Kharlukhi. Ka long kaba sngewtha mula bad sngewbiria haba sngap ïa ka jingkynthoh jong u MP. Haba phai sha u MP, lada phai ki liang baroh ka kyrdan ka karta, ngi khmih lynti ba ki jingkren kin long kiba shongnia, kiba wat u briew ruh un sngap, un puson, un pyrkhat bad pynshong nongrim. Hynrei ban kynnoh ba ka VPP ka kyrshan ïa ki kam runar, ka long ka jingkren khyllung khynnah, ka jingkren khlem da pyrkhat bad ka jingkren kaba pyrshang ban shu ïalam bakla ïa u paidbah bad pynksan jubor ïa lade. O, nga i ïa ka jingkren jong u MP jong ka Rajya Sabha. Shisien pyrkhat la sngew ban ym dei ban pynlut por ban ïatai bad u briew ba la nang ïaid karta. U briew ha ka jingshisha ba la dei ban pynjanai ïa ka jingim, namar ngi tip ba ngin ym lah ban im sah ha kane ka pyrthei. Hynrei dang bun kam ban kren kulmar pynban, ban ong ba ka VPP ka sngewtynnat ban leh gunda. Hei ngi leh gunda ma ngi? Hei la lap ba ngi teh jaiñiong, ngi rah suloi, ngi leit byrngem briew ban pynksan jubor. Tang namar ba ka don kawei ka jingjia, lehse hadien ka election, kaba ma ngi ka party ruh ngim pynksan. Ki nongïalam jong ka party ka jong ngi ki khlem pynksan ïa kaei kaba jia ha Narwan. Ngi sngewsih ba ka jia kumto. La pynrem bad ngim pynshlur ïa kaba kum kata. Ka jingjia ha Narwan ngi tip baroh ka mih namar balei ka don ka jingïashet kylla. Te ha ka jinglong briew lehse ka wan ka jingbitar. Hynrei wat la kata ka party kam pynshlur ban leh kum ïa kito ki kam. Bad ngin ym pynshlur. I ba ka statement jong ba u MP Rajya Sabha mo, u ai mynnin ba u kynthoh ba ka VPP ka pyrshah ïa kane ka jingleh thombor, muscle power mo. Hynrei ka kyrshan pat ïa ki kam runar. Te phi lah ban pynshai kham shai halor kane ka jingkynthoh jong une u MP Rajya Sabha? Ka long kaei kaba sngewtha mula bad sngewbiria mo, haba ngi sngap ïa kata ka jingkynthoh jong u MP. Haba ngi phai sha u MP, la ngi phai ha ki liang baroh, ka kyrdan, karta, ngi khmih lynti ba ki jingkren kin long ki jingkren kiba shongnia mo, kiba wat u briew ruh un sngap, un puson, un pyrkhat, un pynshong nongrim. Hynrei ban kynnoh ba ka Voice of the People Party ka pyrshah ïa ki jingthombor bad ka kyrshan ïa ki kam runar, ka long ka jingkren khyllung khynnah, ka jingkren khlem pyrkhat, bad ka jingkren kaba pyrshang ban shu ïalam bakla ïa u paidbah bad ban pynksan jubor lehse ïa lade. Kata ka dei kaba ngi don ban ong kum ka party.